Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ni on kahan ya, lak kam slam day. Nga klam pun isu ya ki, jing shet jonga temetangan shet no ya une u nuas air ban u kliang air ma. Yo kliang ngan tip kumno ki ang mo kasih saya komen te siapa dengan ot shwa yo une ot shwa pniang ngala ai kambon dengan ai shwa do une u pian ma. Uyan ula kham sma bang ma te la long hi nan ai shwa saganega sla perpat ma namar ba nga hagin shet jonga ngam juk melien ti ban ai gini ki musla dekar lai tang gitu ki jing shet ki bahap ban ai tang ba jing shet jong hi ki kasih benar ngam juk melien ti ban ai ki musla dekar ma na ai tam kum ne ni ai nọ son ne u sing bat sun mo tu sing kai mo thằng này hi ngan ai nọ miu sọ sao mà tak shwagan lega jing tam haban abha do bada I bhau so sao do bada toi bha so sao le shwa ne jing tam ma sape long kum no la kham toi ti la kham jam dei tang ba apat long khat hi nan tak biang man ga jing tam ma le biang ne jing tam ma laki jing hau ha ki kini kai jing shok ki la kham ibang hi dei han ai nọ son ne u sam dit ma ti la ibang dei jing shok te ai nọ sa kan ne ga do ma ai nọ sum lu ma ka kum ga jumbar ka ta saking tak shwa jing tam ma le shwa ne jing tam ma thì lá lòng nó đàn ai hay là ai nọ tập biến cái này cả chỉ tập mà lên nọ này chỉ tập mà thì có là khăm ngạn đây số bộ rụt là khăm số thì lại biến tăng cùng nế cái này cả Bukom shet yo neu kliang batu nos irma dengan ai no neu bahannya kendiat namar ba tala I tang kum ne ma kurpam shet yo neu nos ir bat u kliang ir te sngew bhamo ki perlok ki bala jo lin ban kersan nga saidang ya kersan shu ki perlok bempat de kersan ro sngew bha anda phile yo I ni video janga se kersan no ma tang kum ta khoble shibun khoble shi hajar ngo ya ba ro khoi ki perlok te don bok ma ublen don rekat bat phi khanang ba phin yo kamet ka phat ka bokoi ka bakhia kham tam haka kamai haka kaji ma ka ba don kam bha tang kum ta khoble shibun khoble shi hajar ngo bye ngin sia next video